Gubernur Menteri Bapet kaya ketena transport udah sekiat lamare makin nongnya kali kamai kia kendu jing ha kini ki por badon ka klam COVID-19 namar babun ki kali kamai kim yo alat ban kamai man kasni namar kat haduk mentah ke sorkar kadang betai ki kali kamai ban ya du odd but even number. Habe crunch ki lap thai kubor uba das kiat ulai thu maka don shisha ka jing u jing nam jong ki nongnya kali kamai bakim biang ka kamai ka ji jong ki kat baya ka khajna ki haban sio. Nakaliang jong u laong ba unwat lat lenti baki nong nya kali kamai kin suk ban sio ki khajna bat ban suk ban kamai ru. Naman ho ngaro nga suthuk ba habede bat kini ki local taxi jong te ki la jinjar ba bupli ho ki bon na constituency jong aro ki bon na ki wei constituency ru ki balte ki perlok ki wan ki ut te ngiro ngi suthuk ba ka jing siu ka don re ka jing kamai bat kaduna kamlong kaduna shisha kan te ngiru ngaro kamtam kumu representative jong ka state mde ka constituency jong ngin pet kong ne kane pat ngin persangkat bala ban wat kalat kelti ba ki nongnya taxi jong ngiru kin long ki basuk ban siuru ban suk ban kamairu kata kata ngeju andre menta ban ong ipi kanu ka solution ka bangi ngimut ban le tanga nampat dan kanu solution andre ngin nyapai ngin trestom nam ta kata kong ngila ban penyan mo ngila ban penyan andre ka main ka result ka result ka bangi ngin yo namar ngin tip mo ngin tip ba lari niat kat kum ka number kepala register te ka de banok equal ka mo ka odd kata even kata dan ngi page ka jing long ka registration kan ndai ha ka reality pada ha ka jing shisha pada ka jing long haman la kasni te kanu tulu even bami kanu tulu waru mi ngipte te ngihaban pe ka result ngihaban pe result kumbangi imenta kane ka jing punya odd even hot kaya rap kendet mo deng sakat tu kani niat ngin pet kalong kumno menta kumbelong menta mo ka kani ka situation jong iro kala kamlong normal kaliat ngalong pi bon ki SOP ki bro ki bot ki don hang tu ki follow ki SOP de habede ba ka traffic pat ngin pet ek result kom mo menta ro ngang persang manwat ki ki law ti sagi ki jela ki bon jat ki strategi ki baki ki penon kam bon jat ki strategi ki baki ki penon kam ban is ya ka traffic jong ki mde tang ka odd even ki bonjat te hang ne rong